aga bor jong ka seng kongres ka jongi kam ju mi ka jing pen ye pher jaj pen rio hanrei ha ka jing sensar jong ki wei ki party ngio i bagadon ka jing persang ban pia ye ka jing ye ka jing long ka wei ye ka jing long teli ka jongi ukasi kara bikin mau ne mi don long kemi kasi basem jan sem arliang hadal hi bashakem bikin mau ne em tang shuan sensar ka BJP ka kam menengkong ka basha pengat hagilong kemi kasi karyam ka bet tuklar ya karyam ka bet ki jongi tuklar ya ka bam ka ti ka jongi tuklar ya kiriti ki dustur ki jongi bat tuklar khamtam ya ka jinget ki jongi kadan ka jinget ka bakarpang naga yenga sem ka kandi family ka yenga sem jongi kandi naga manda jongi kirepai kadan ka jinget ka bakarpang naga liang jong ka seng kongres yangi kapala ai yangi ka jingya da ka bakarpang ka jingya da ka bakarpang ka bangingi yo la kalong ha karyam ka be ha ka krup ka sem la kalong ha ka bam ka di la kalong ka kten ka thale la kalong ha ka mane blai khamtam ka seng kongres ka dei ka seng ka bom ju nyau silang khamat yano kalong kum ju ya baro mane blai hala ki jong ki jinget blai ki jong phi la ka jong karyam ka be ka bam ka di ka krup ka sem kam ju tuklar